Banang pentiknai ki kampen roy hapokathain bat banang kentiu ki kampule puthi u MLA jong kamelim constituency uba Hamlet Sondoling uba longru haku juga por menteri sarkar uba pej ekatanan kampen roy sekithain nong kendong ne kasngi ulalej ban pli ya ka ying school ka bathamai jong ka Lincoln Melim Government Lower Primary School ya ka balapan mangha ka jinglut ka balai pho nyo lag tengkah Kala long ke jingker ko ka bakrau om tang ya ka shnong ka bakane ka ying school ka yang Henry ya ka thain baro ka wei bagi khana school ki ba wan wat jingnang jing start na kane ka silam a ji kai kilayo ban shong ha ka ying school ka bapaka ka balalaj na ka sngi uslam bat ban yo ban plai jingmut ha kar kom ka badai haba a jingkran ha kane ka sngi kum kong san uba Hamlet Sondoling ulong bagalong ka jingsa a jingkan mau ya ka thain baro ka wei lengba kane ka jingman toy ka ba kum unong mikmat ulawan ban pli ya kane ka ying school ka bathamai nak benta kalawai jong kipateng kipansawan. Shushu ulong ru basyan unsawan ra ru ya kamang tengka ka balai klur tengka nak benta ka jingken tiu ya ki kampule puthi ha ka constituency. Haba pai pat sya ka jingai lenti jong kane ka silam a jing hikai uba Hamlet Sondoling kumunong mikmat ulai ka jing khublei ka bakar pang bat ka jingai ro ru ya kinong yelam bat kinong peniat ya kane ka silam a jing hikai ka belong ka jing kermen ya ka thain baro ka wei. Hamlet, jingya kawan minta kasih, hak majongpi. Mali busum kia pio kijingirap kijimantoi babun ban rak song kata mo kema kemong bari ki mebrondom pilayanga baham ai surok tola ai surok ai ka school tola pio ki school plino subsentar ka sentar la pli ka trikam manta bat om tang kata ngako bitu yepi ketika sentar subsentar ang dia mentala pio sa pralak tengka bersna ya ka health urban center dia mentak kam layak la shna ngatai pi mo pan ma pi ka snong ka babun la yo lot mo tika sotanat ngasokumen bakum bo emali ngala bani trilang ba ka snong pi baru ban penhun ban penorlong yo jun kam jong song jong pi tin ne skam ba kini ka skiba mata pada ka skiba gan ban pleno ini ka school skam kan ra shibun ka jing so skam bat ka jing e kam nikon sham nak liang jong keno hikai Nomor kinong hikai, teng lar kambiang yung school, kelong kabe iki bakin hikai. Mo, jenjar. Nomor lai ki school badan po meliam jongi, ngawan sis po meliam belum kamtam. Pinipek yung school isnei. Tas la subjur la yo shuti. Bape ke terum, la ape la jilu kena la yo shuti. Dengan itu ipi, dan andu mengucap mengapa deh, la persna bon ba ka school stage po meliam belum. Batang na mata ka school la persna tuna ya ka lai krur tam. Maksudnya, ikian sekolah buat meliam jongi, nam tak kabir kabiang baru berkentiu ya kepulih keputi.